khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum, hynne ka sngi haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima ha madan Malki, ka jaka kaba u shong ban dawa na ka sorkar ban pynurlong ïa ki mat jingdawa na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. U la ong ba ka jingïakhih ka jong u kam dei ba u pyrshah ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jylla. Hynrei ka jingmut jong u kaba u la pynpaw ka long ba kumno ngin kmen bad ngin pynthaba ïa ka surok haba ki mat ba kongsan tam ba ngi dawa ngim ïoh. U la ai ka jingïaroh ïa ki nongïalam Hill State bad ki volunteer kiba la ïeng skhem ban dawa na ka sorkar India ban ai noh la ka jong ka jylla. Ka jingïaleh ha kito ki por ka jur bha, khamtam ki jingpyrta No Hill State, No Rest. Bad ha kajuh ka bynta, na ka liang u Bah Adelbert u ong ba ka jingïakhih jong u mynta ka long No Solution, No Celebration. U la ong ruh ba ngi dei ban pynjanai ïa kaei kaba u mynbarim u buh ryntih bad ban pynneh pynsah ïa ki. Ban pynshai kane, kam dei ba nga pyrshah ïa kane ka celebration. Hynrei ka jingboycott ka jong nga ka long ba ngan ym leit ban ïashim bynta. Ngam tip kita ki briew kiba sngewhun ban ïashim bynta tang ban shu rakhe ïa kane ka celebration kaba nga i ka dei tang ka rongphong. Ngin shu pynthaba ïa ki lynti syngkien, ngin shu pynitynnad ïa ki rong ki rup ha ki dong ki shnong da ki crores. Ngan ong ban ong, kam dei tang da ki lak. Te bad kane ruh hato kan long ka jingmyntoi? Lada wan u slap tang shiteng kynta la khuid lut baroh. Te lei kaei kaba kongsan mynta ngin siang da ka ksiar, ngin siang da ka rupa ïa ka lynti syngkien lane ki shnong ki thaw. Lada ïa ka hok pat ngim ïoh ïa ka haba ngi dawa, lane ka hok ngi shah knieh noh, te kaei ta ka jingkyrmen, kaei ta ka jingrakhe? Da kaba burom ïa kita ki riew ïaleh kiba la mih shakhmat ban ïakhun namar ban pynïoh ïa ka separate state, nga ai ka burom ïa ki, nga salute ïa ki. Ba lada ym dei lyngba jong ki ngin ym lah ban long kumne kumba ngi long. Hynrei tang ba kaba ngi sngewthuh ïa ban ong ka long ba phi haba ngi ïakren, kam dei da ka jingïarap jong ka pisa ban ïoh ïa ka vision. Mo, ban i ïa kata ka jing, ïa kaei kaban nang wan, mo, kaei kaban jia. Hynrei ngi donkam ïa ka vision ba ngin ïoh pat ïa ka pisa. Te halor kata ka nongrim ka mut ba, ka jingmut jong nga halor kata ka nongrim ka long ba khlem da klet ban ai ka burom namar kito baroh, hynrei ngi kynmaw te ki por ba ki ong No Hill State, No Rest. Te nga ïeng kawei ka nongrim ba nga ong ba no solution, no celebration. Kata ka shim, nga mut nga kyntu ïa kata ka jing, ïa ka jingsngew ka jong nga. Marvi ngi donkam ban don kata ka voice of conscience, mo. Ka voice of consciousness, mo. Kata ka sur jong ka jingtiplem. Te lada ka government of the day, namar ngi nang khih beit lynti sha ba kin wanrah shibun ki jingkylla. Ngi don ka jingkyrmen hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma. Lada ngim tip, hynrei kaei kaba nga nang khih beit lynti ba shi lehse shi bnai ar bnai shuwa ban rakhe ïa ka celebration, ïa dei ban don ka jingpyrkhat ryngkat bad kita ki think tank jong ka state ba kiei ki jingduna, kiei kaba ngim shym lah ban bud dien lane ban pyndep ïa kiei kaba kiwei ki la sdang. Mo, kiei ka jingïohnong kaba ngi don ïa kane ka present mynta bad kiei kaba ngi dei ban leh namar ki ban sa wan. Ngi peit ïa ka agriculture sector, wat ki nongrep mynta 40% ki ong ban mih noh. Kiei kaban jia ïa ka state ka jong ngi? Ngim don ka policy, policy kaba ngi don kim treikam. Te ngi phai sha ka employment policy. Mo, kane ruh ka long ha kata ka dur. Ngi phai kumne ki issue kiba la wanrah. Kine ruh ki sah ringkhang bad kane ruh nga ong ïa phi, kine ki issue sa shisien pat, kine kiba don ha kti te. Ngi donkam tang ka political will, kumba don ka, kumba ki la leh ïa ka age relaxation, kaba ka dei kajuh ka sngi kaba nga buh ka deadline. Bad kane kajuh ka sngi ka deadline, 2 kynta shuwa ban pynbna nga, 2 baje ki la dep ban shim ïa ka rai da kaba ki la rah ïa kane ka issue hapoh cabinet. Te ngi donkam ïa kumne ka drastic decision mo na ka liang government ban pyni sha ba ngi don ka guts kum ki nongïalam, ym dei tang ki politician. Te bad ha kajuh ka por nga long, phi haba, balei nga shim ïa kane ka bynta? Namar nga mynta nga dang ïaid 46 snem. Nga sngewthuh ba ki paidbah ki la jied ïa nga haba nga la rung sha jylli politics 33 snem. Oh, naduh 30 snem ka rta. Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga leit ban tyrwa ha ka por ba nga dang biang, ka bor pyrkhat, ka bor met, ka bor mynsiem. Ym dei lashai la dap 60 snem ban sa ong ba nga ïeit jaitbynriew. Lane hapdeng ka por ban shim noh VRS ban ong ba nga trei jaitbynriew. Kata kan dei beit clear cut business na ka bynta kita kiba realize lada ki la long too late ba shong mo. Te hynrei kaei kaba nga shim ïa kane ka bynta bad nga risk ïa ka jingim ka jong nga ba nga nang wanrah shibun ki issue ha ki por ba shisien nang wan, namar ngi donkam ban pynkhih ïa kane ka jaitbynriew ban wanrah ïa ka jingkylla khnang ba ngin don wan, khnang ba ngin ïohi ïa kane ka jaitbynriew jong ngi kaba lah ban don kata ka jingshngaiñ ïa ngi ki trai ri trai muluk bad ka jingshynrang ïa ki nongwei ki nongar. Ka long ka jingpang mynsiem. Mo, i khun jong nga iba dang 3 snem shiteng i phone ïa nga, "Papa, shaei phi don, balei phim wan noh sha ïing, balei phim wan thiah noh sha ïing?" Nga ong, "Khun, wat la ngam wan sha ïing, lei ngan pynthikna ba ngan ïakhun namar ka lawei kaba shngaiñ ka jong phi." Namar ka kamram jong ngi, ki kmie kpa, ngin kop shispah ba kop, ngi lah ban ai jingshngaiñ, ngi lah ban da ban ker ki khun tang ha ïing, tang poi jylli jong i pud u sam jong ka tnum ïing. Hynrei shabar ka dei ka politics. Namar kata ka daw nga sngew ban ainguh aidem ïa U Blei lem bad ka 19 Jaïaw constituency MDC mynshuwa bad ïa ka 17 North Shillong constituency kaba la jied ïa nga khlem pynkitram. Khlem pynkitram. Namar kata ka daw nga hap ban pyrta laitluid, nga hap ban kren laitluid, nga hap ban ïaid ruh kita ki step kaba lehse don kiba ong ba nga leh bieit. Hynrei tang ba nga ngeit skhem ba lada ngi don tang ka jingstad, lada ngi ai tang ka jingshakri ba tang lip service, kam don jingmut. Ngi donkam ïa ka jabieng, ngi donkam ïa ka dohnud. Ma khlem kaba kongsan ka dohnud i, lada ka dohnud kam don, ngi don tang ka jabieng, kam don jingmut. Ma 40, nga mut mynta tang shi sngi ban dap 50 snem ban rakhe. Ngi don haei kum ka jylla, ngi hap ban kylli. Hato ka nang kiew ne ka hiar arsut ne? Hato ka kiew artet ne ka hiar arsut? Kata ngi hap ban buh ka jingkylli. Ha baroh ki liang ngi i ba ki hok la nang syntuid, ha baroh ki liang ngi i ba kum ka jaitbynriew ngi nang shong synjor, kaba nang khih ngi nang ngam. Te kane nga buh ka jingpyrkhat ha ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ba ym dei ba nga don hangne ban pyrshah ïa ka celebration. Hynrei ka Shillong ka celebration ka shong ïa ki paidbah, lada ki hun ïa ka celebration ngam ong ei kata, hynrei kaba nga lade kum nongmihkhmat uba la jied ki paidbah da ka jingkhmih lynti bad da ka jingkyrmen, nga sngew ba hap ban pynpaw ïa kaei kaba nga don. Namar ngam don ka jinghun, ngam don kata ka jingsuk mynsiem ba ngan leit ban ïa ot cake, ban ïa leh subha, ban ïa kmen, ban ïa leh tamasa, ban shu pynlut ban pynsyrwa kai ka pisa u paidbah. Katba ki nonghikai mynta kaba ngi khmih lynti ba ki dei kita ki nation builder. Hynrei kaba ma ki ruh ki nang hap ïa mih surok ban ïa khih, te hei ngin shaniah pat. Mano ban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun kti ki jong ngi. Ngi phai sha boundary ruh kita ki nongshong shnong kita ki jaka ruh kin leit sha ka bri ruh kin thikna ba ngan phai. Kin thiah kin thikna ba kin khie. Hato ngi suk ngin rakhe ïa kata ka jylla? Hynrei nga ai ka burom ïa kito kiba don bynta ban ïakhih namar ban pynïoh ïa ka state. Kaba ngi la ïoh ïa ka state kaba ngim don pat ïa ka hok, ngim don ruh ïa ka bor. Kata ngi kyntien nga kwah pynpaw.